kuman pen kenau haka sautrik jong yayong kepada kasngi ban kesu thia ya kajai benru nagalian jongi ka new trap youth council west kasil district ngila hiar hayo shalang ban khandra ya ke mendari ke badan hangtai ke balawan kini ya ka yoga kot khantam ka khiki khayi ka pateng hapo jong ka west kasil district kumbasu kedau khendiat ban nagalian jongi ngidon kayo rambrai ngidon kayo nongstoy ngidon kayo rangdo ngidon kayo moej barki bubun giyo hapo jong west kasil district handai yakini baro la kamai kaji daki paradok persnam ke jongi mereka kayo shalang kabala kek ngila bangila syakni no haki barjela nagalian jongi penpau jin sosi halo kani ke benta ban nagalian jongi hakani kasngi hadin bangila lap kumba sispa prapotam teli ki dukan ki badan hangti ki bomdon trading license wat kawairu nagalian ke jongki kumbangi lakren hilat patai khobor ba kidon ki bala renew khadu arjar fra arjar khandai hadu arjar khat away khat ar kum ta ter te nakalian ke jongi ngi hagani kasngi bomta ngi sokmen subun bangilayo ban yakindu bad ya ba toni bade cm jong ka KCDC bad hadin ko bangilai tai bad ban ngini ya ka jingker par ke jongi tang kawai ban nakalian ke KCDC kam dei su ban renew ya ki trading license jong ki bar cela ki bala don hayo shalang ki bom sot nyo ya ka KCDC ya ni kisnam ki baladap nagalian jongi ho ngi ngilap ru bun ki aka ki ba bakta khamtam ke nagalian ka KCDC ya ki por baladap ke jingle jong ki nong tre jong ka KCDC hinom pai sata rengi kuren ba yak ba matang ki kerpat ke KCDC hapo jong ka jingi alam jong ka WPP bagi dem perkhat kalong ba kimdai su ban ai trading license nagalian jong long ba kumba nagalian jong nisnam nagalian ka isi ila dep ai notification syaki dorpas nong syaki sim bakim dai ban ai NOC yagi barjela ki ba ki lala ki jongi tingi so thu apo west kasil district ya baro ki kam khayi pateng nakaliang jongi bru jongi west kasil district kamtam ki jait bru jongi ki langam ki badan hapu area shalang ki lala hi baniang hel jong ki jat habdai ka kamai kaji ti nakaliang jongi la karpari bam dai su ban ai ban renew ki trading license nakaliang jong CM yong ba ban renew menta ya trading license don kam ya ka NOC ke bala soi kumba sau sangut ki dikhat sangut sejong ki dikhat jong ka easy la ni kano hnu benta rengi ba ke jenglap jongi ki NOC ki ba katu kani pini NOC re la soi tang don noi lam snong barkum ta ter din nakliang jong la kren sai ba kinwat kilat klenti kin pendek suamenta kat nungut kidan ki ba jurinu hani ki wan apply trading license hani halin kata nakliang jong ki kilap kular khmat jongi bakin sahiar hayo shalang ban khandra ya gemender kumbon nagaliang jongi gilalap de nagaliang jongi kisah pentip ru yang ingin saya lelang kata kasngi bar kabakongsan kalong ban nagaliang jongi ngila keren sai bat nagaliang jongi yo iba desik ni barjala la de yo pentip wat yang ni gi hakasngi sajan ke bangilek ngiklam pentip ya no bangilek yang tu lapen krek gidan katu gani balakang idan nagaliang jong police department ke ba wan rakat barngi henrai nagaliang jong ke police department gila keren sai bangiwan hangni amdai bangiwan ban ya kendu kam bar ke police department henrai giwan lagi jong ke kam ban khandrai ke mendari ke bodon hapo jong yau salang din nagaliang jong ki gila ailat yangi bad bangin le ya ke bentang gila khangno idukan palat sispa prapot ligi dukan bad nagaliang jong long CM le sela nagaliang ki pentip kan salong kumta henrai nagaliang jong ong ba ladalap ya kita kiba khangno idukan ladawan ke nagaliang jong ka KCDC kan silno ya kita idukan ki bakhang hasua bakin wan nagaliang jong ki tinga nagaliang jong ki rang ba snong rukin ai jeng etrilang ka thong jong HYC kalong kamdai kan nu bentah re ka thong ka jong kalong bangin kini no ya kayo shalang habdai ka kamai kaji bangin yo no daki bru jongi hajaka ban yo ki barjela kata kadai ka thong ka jongi ikermen skam ba KCDC kumbalaong hagini tayo banwan kan sapenbet ke enforcement ka baklan marngi sautu ban hiar hayo shalang ban hiar tang kumba shipho arfangut ki police na ki enforcement lese kamdai ka kam ka basuk warna galiang jongi ru ngi hiar daki sispa angutam rengi idang bun ki barjela ki badan tu tin nagaliang jong ka jong CM uang ban nagaliang jongi coba ngilek shalang ngin pen krek ka enforcement ka baklan ban saya lelang nagaliang jongi ong ba isaptip yang iru bangin lelang ketika sengi